Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba don ka jingïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, wat la ki jingkren ki long na nga ka briew kaba tlot ka bym long ei ei ruh em. Hynrei nga ngeit skhem ba ki jingpynshai baroh kin long na U Blei bad kan long ba la pyrsad mynsiem da U Blei hi. Namar kiei kiei baroh kiba nga kren kin long ba la sot na ka ktien ka jong U Blei. Bad lada ki don kino kino ki jingbymbiang bad ki jingduna, sngewbha ban kdew lem bad ban pynshai lem ha nga ruh, khnang ba baroh ngin ïa sngewthuh lang ïa ki jingmut jong ka ktien ka jong U Blei, ïa kiei kiei kiba don ha ka, khnang ba ngin ym long kita kiba ïa woh dong, hynrei ba ngin long kita kiba ïa sam lem ïa ka ktien ka jingshisha. Hashwa ba ngin sdang, to ngin pyndem ïa ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi, ka jingbam na ka bynta ka doh, khamtam eh ka jingbam ïa ka mynsiem jong ngi. A Trai U Blei ba don bor, hashwa ïa kaba ngan sam ïa ka khubor na ka ktien jong me, nga khot kyrpad A Trai isynei ba kiei kiei baroh kin long da ka jingpynshai ka jong me bad da ka jingpyrsad mynsiem jong me, bad ba kan ym long da ka jingbatai stad jong nga. Trai ba ïeit, isynei ba baroh kine kiei kiei kiba ngan sa kren kin ym long A Trai kiba pynsngewsih ïa ka mon jong me, lane kiba pyrshah ïa ki jinghikai jong me, hynrei kin long ko Trai ban nang pynshai shuh shuh, ban shemphang shuh shuh ïa ki jinghikai ka ktien jong me. A Trai ba ïeit, isynei na ka bynta ki nongsngap ba kin ïoh ka bor ban shemphang ban sngewthuh ïa ka ktien jong me, bad ban ïeit A Trai ïa kaban ïoh ïa ka ktien jong me ha ka dohnud jong ki. Isynei Trai, ki jingduwai ki shakri ba tlot, nga pan nga ud nga khot kyrpad ha ka kyrteng Jisu Nongpynim, mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Nga la phiah ha ki ar tylli ki bynta khnang ba ngin kham ïoh bat, bad sa kawei ruh ba ngin kham ïoh por ban sngap. Te ka bynta kaba ngan kren ha kane ka por ka long ka pharshi u nongbet. Te hynrei shuwa ba ngan poi sha u nongbet, ngan pynshai shuwa ïa ka jingmut pharshi. Te lehse bun na phi phi la sngewthuh ïa kane ka jingmut, hynrei don ruh ki bym sngewthuh ïa ka. Kumta nga kwah ba ngan pynshai khyndiat khynsoit shaphang kane ka kyntien pharshi. Ka pharshi ka dei ka jingïathuhkhana lane ka jingkren ba la ïathuh bad ba la kren da kaba ring dur ban pynïadei bad kawei pat ka jingjia. Kum ka nuksa, ka kyntien ñiut ka dei ka kyntien pharshi ba la kren na ka bynta ka ktien ki khun bymman. Nangta shuh shuh, ka khana u nongbet ka thew ïa ka jingjia ba u Jisu u wallam ïa ka ktien jingpynim sha ka pyrthei. Te nga ngeit ba ngi la shai katto. Te hynrei ka wan sa kawei pat ka jingkylli, balei ba u Jisu u la kren ha ki pharshi? Ha ka kitab Deuteronomi, ka lynnong 29, ka dkhot 29 ka ong kumne: Kita kiei kiei ruh kiba rieh ki dei ki jong U Trai uba U Blei jong ngi. Hynrei kita kiei kiei ruh ïa kiba la pynpaw ki dei ki jong ngi bad jong ki khun jong ngi ha la karta, ba ngin ïoh leh ïa ki ktien jong kane ka hukum baroh. Te U Blei u don la ka jingthmu, namar u ïohi ba u briew u long uba pop, u la hap noh ha ka pop, bad bun kim ngeit satia ba u u long U Blei ba shisha. Wat kiba la ngeit bad kiba la tip ruh ba u u long U Blei ba shisha, hynrei ki ju phai dien kum ki khun Israel. Te kumta u la kren ha ki pharshi khnang ba kin ym sngewthuh shuh. Bad ym tang U Blei uba kren ïa ki pharshi, hynrei u Jisu ruh kumjuh u kren ha ki pharshi, ba kita ki paidbah kiba u u hikai kin ym sngewthuh ïa ka jingthmu U Blei. Bad ka long kaba rieh ha khmat ki briew. U Jisu u ong kumne ha ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 13, 14: Namar kata ba nga kren ha ki ha ki pharshi, naba ha Haba ki ïohi kim ïohi, bad haba ki ïohsngew kim ïohsngew lymne kim sngewthuh. Kumta la pyndep ruh ha ki ïa kata ka jingïathuhlypa u Isaïah kaba ong, ïa kaba ïohsngew phin ïohsngew te phin ym sngewthuh shuh, bad ïa kaba ïohi phin ïohi te phin ym i shemphang. Lah ban shem ruh ïa kane na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 haduh 10. Balei U Blei bad U Jisu kim kwah ba ki briew kin sngewthuh bad kin shemphang ïa ki jingkren jong u lane jong ki? Kumba nga la ong mynne ba namar tang khyndiat ki briew kiba kohnguh shisha ïa U Blei, hynrei kiba bun ki la leh pop. Kumta U Blei u la bitar ïa ki bad u la thmu ban pynjot noh ïa ki. Bad u la thmu ruh ba un phah noh ïa U Jisu ban wan pynim ïa kiba U Blei un pynsah bad ki ban dang wan hadien. Ha ka jutang barim haba ki briew ki la leh pop, ki hap ban leit kñia da ki khun blang lane khun masi. Hynrei U Blei um i myntoi shuh ïa kata namar ka pop jong ki ka la long kaba palat ha khmat jong u. Ngin shem na ka kitab Isaïah ka lynnong 1 ka dkhot 11 ba u kren shaphang kane ka jingkñia ba U Blei um kwah shuh ïa kata ka jingkñia na ka snam jong ki mrad. Ïa kaba lei kine kiba bun ki jingkñia jong phi ïa nga, ong U Trai, nga la ngiah da ki jingainguh thang ki langbrot shynrang bad ka khleiñ ki jingri basngaid. Bad ngam sngewbha ha ka snam ki masi dap lane ki langbrot lane ki langsohmoh. Kumta U Blei u thmu ba un thaw noh ïa ka jutang bathymmai hapdeng jong u bad ki briew, ba da U Jisu un pynim bad un map ïa ki pop jong kita kiba pdiang bad ngeit ha u. Kine ki jingthmu U Blei ki pynlong ba U Blei um kwah ba kin shemphang. Namar u ong ïoh kin sa kylla ba mut noh. La ong ïa kata ha ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 10, kumjuh ruh ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong 13 ka dkhot 15. To ngin ïa pule na ka lynnong 13 ka dkhot 15 Gospel u Mathaios kaba ong kumne. Naba ka dohnud kine ki briew ka la rben, bad ki la sngewkhia da la ki shkor, bad ki la khaprip ïa la ki khmat, bad ïoh kin ïohi da la ki khmat, bad ba kin ïohsngew da la ki shkor, bad ba kin ïohsngewthuh da la ka dohnud, bad ba kin ïoh kylla, bad ba ngan ïoh pynkhiah ruh ïa ki. Ngi kynmaw ïa ka jinglong jong ki paidbah bad ki nongïalam niam Jiw ha ka por u Jisu, ba wat la ki la tip ïa ki jingïathuhlypa ba yn sa phah ïa u Messaïah na ka jait u Jesse, te hynrei haba u la wan, kim pdiang satia ïa u. Hangne ngi sngewthuh shai ba haba ki la ïohsngew, hynrei kim sngewthuh. Ki la ïohi ïa u Jisu, hynrei kim shemphang, namar ka dohnud jong ki ka la rben da ka pop. Bad U Blei um kwah shuh ban pynshemphang ïa ki, naba kata ka pop ka la rben ha ka dohnud jong ki. Kumta haba ki ïohsngew ïa ki jingkren ki jong U Blei bad ki jong u Jisu, kim sngewthuh bad kim shemphang ei ei ïa kata. Kumta ïa kata kaba ki la ïohsngew bad ïa kata kaba la don ha ka dohnud jong ki ruh la shim noh na ki. Ka Gospel Mathaios ka lynnong 13 ka dkhot 12 ka ong, naba uno uno ruh uba don ha u yn ai un ïoh kyrhai ruh, te uno uno ruh u bym don wat ïa kata kaba u don yn shim noh na u. Namar ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba kita ki bym sngewthuh, u Soitan u wan bad u rong noh ïa kata ka ktien ka jong U Blei kaba la don ha ka dohnud ka jong ki. Gospel Mathaios ka lynnong 13 ka dkhot 19 ka ong, haba uno uno ruh u ïohsngew ïa ka ktien ka hima bad um sngewthuh ïa ka, u bymman u wan bad u rong noh ïa kata ïa kaba la bet ha ka dohnud jong u. Nangta shuh shuh u Jisu u la sngewthuh lypa bad u la tip lypa ba kita hi ki paidbah kiba u hikai, ryngkat bad kita ki nongïalam niam Jiw, ki dei kita hi kiban sa sahnarphna ïa u. Kumta u sa buhrieh ïa kiei kiei bad um kwah ba ki kin shemphang noh. Ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 6 ka ong kumne, Bad hadien kata ba ki la hap noh, ka long ka bym lah ban pynthymmai pat ïa ki sha ka jingkylla kaba mut, haba la sahnarphna pat da ki hi ïa u Khun U Blei bad la pynlehraiñ pyrshah ïa u. Namar kata ka dohnud runar kaba don ha ki, kumta U Jisu u kwah ba ynda la pyndep ïa kaei kaei kaba U Blei u la thmu, hangta kin sa kynmaw bad kin sa sngewthuh bad kin sa ngeit bad kin sa kohnguh ïa ki ktien jong u. Kumba ngi la pule mynne na ka kitab Deuteronomi ka lynnong 29:29, ba kiei kiei kiba rieh ki long ki jong U Blei. Bad ynda la pynpaw, kita ki la long ki jong ngi, ba ngi la sngewthuh ïa kita ynda U Blei u la pynpaw ïa ki. Te hynrei ha ki synran jong u, U Jisu u ju pynshai bad u ai ka jingshemphang. Ngin pule na ka Gospel Markos ka lynnong kaba 4 ka dkhot 34. Ka ong kumne: Bad khlem ka pharshi um shym la kren ha ki. Haba kyrpang hi u la ju pynpaw ïa kiei kiei baroh ha ki synran jong u. Ym tang ha ka Testament Barim, ne ym tang ha ka por ba U Jisu u dang don ha ka pyrthei, ba la khang noh ïa kata ka jingshemphang na kita ki briew ki bym kohnguh ïa U Blei. Hynrei haduh mynta, haduh kine ki sngi jong ngi ruh ka long kumjuh. Ha kaba ïa ka jingshemphang la ai ha kita kiba kohnguh ïa U Blei bad kita kiba sheptieng ïa U Blei. Ka Salm kaba 24 ka dkhot 14 ka ong kumne: Ka jingmut barieh jong U Trai ka don bad kita kiba sheptieng ïa u, bad un pynbna ha ki ïa la ka jutang. Te kumba ka ktien jong U Blei ka la ïathuh shai ba kita kiba sheptieng ïa U Blei ki sngewthuh ïa kiei kiei kiba rieh ki jong U Blei, bad u don ruh ka jutang bad ki. Kumba la ong ruh ha ka kitab Proverb ba ka jingsheptieng ïa U Blei ka long ka jingsdang jong ka jingstad. Bad lada ym baroh na ngi ngi shemphang ïa kata kaba rieh ka jong U Blei, hynrei ynda U Blei u la pynpaw ïa kata kaba rieh jong u, ynda kata kaba rieh ka la jia, hangta kein ngin sa shemphang ïa kata kaei kaei kaba U Blei u thmu. Te hynrei ngi dei ban don ïa ka ktien ka jong U Blei hapoh ka dohnud jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban pynïapher bad ban bishar kano kaba dei bad kano ka bym dei. Hebru ka lynnong 5 ka dkhot 14 ka ong kumne: Hynrei ka jingbam kaba eh ka long ïa ki rangbah kiba namar ka jingmlien ki don la ki jingsngewthuh ba la pynmlien ban bishar ïa kaba bha ruh bad ïa kaba sniew. Nga kyrmen ngi la ïasngewthuh shaphang ka pharshi bad balei ba U Blei bad U Jisu ki la kren ha ki pharshi. Te ha ka bynta kaba bud ngin sa ïoh ïa ka khana shaphang u nongbet.